Narumpayu Neoskum, Kachananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. Kasauka Arunachal Pradesh kala pen krek ban pen thamai no ikajing pen tray kam ya inline permit ILP da ka ba pen long ru da ka ta ka kam leng ba ka digital system ban tip ya ki banabar jela ki ba pen khen ken don an bat ya kani an se pen tip da chief minister jang ka jela upema khandu long ru ba ka jing tray ban don lang ka digital system ka dei ka bala lech khmat menta bat ru bala jandap license bala dep ru ban pen krek ya ki babun ban sedang no ban trekam hakani ka banai ban wan dak badan ru kani ka digital system an tip ru thik pathik ki ai kita ki barung bat ki ai kita ki bami ki badan ILP bat ru an tip ru ki no ki ba la sa palat ya kapor la pen tip ru ban nadu bala sedang uni usnem la dan kumbasan hajar ngut ki bala shem ki ba pen khenya ki kendon ILP bat ru la pha no ki bakin lech phai no khem da pek thu ki ai kita ki jai ben riu ne kan niam kumju ru na ai bakiwan la ong ru bala le ya kani dakaba yo i ru ban pen long ya kata ka digital system bat ru ban la ban le ban pen klan ya ka jing tre kam jang ka ILP kumju ru ka balong ru kum ka ba khoj bat ru ban yo ban shem ya kitu ki ba rung persyaan bat ru ki ba sa palat por kat kum bala le leng ba ka ILP